Ba pynïoh ïa ki khubor kiba man la ka sngi, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel. Kane ka channel. Khublei shibun ïa phi baroh ki paidbah kiba peit ïa kane ka na ki tiar. Ha kane ka sngi kaba mynta, kaba dei ka 30 tarik mynta u Kyllalyngkot 2023. Na ka liang jong ngi kum ka kynhun, ngi don hapoh kane ka shnong Nongsder, Ri Bhoi District. Ha kaba na ka liang jong ngi, ngi ïakynduh markhmat bad i Sir Ricky A J Syngkon, uba long uwei na ki kyrtong uban sa ïakhun ïa ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla ka jong ngi. Khublei shibun sir ïa ka por ka jong phi ba phi la pynlait por khnang khnang na ka bynta ban ïakynduh kyrpang bad ngi kum ka kynhun. Ngeit skhem dei ka jingïalam ka jong U Blei ba la pynlah ïa ngi kum kynhun bad khamtam ïa phi lang ban ïoh ïa kane ka kabu ban ïakynduh ha kane ka sngi kaba mynta. Ka jingthmu jong ngi kum ka kynhun bad khamtam ïa phi baroh ki nongpeit, ïa ka jingkwah ka jong ngi kum ka kynhun ban ïakynduh kyrpang bad i Sir Ricky A J Syngkon ka long halor ka nongrim kaba nyngkong kaba ngi kwah ban ïakynduh bad phi sir ka long kaei ka jingthmu ka jong phi na ka bynta ba phin mih madan. Ngi tip ba phi long uwei na ki nonghikai, kumba phi la ong naduh u snem 96 ba phi la hikai hapoh Sir Ngirmang College, bad kumjuh ruh mynta phi don hapoh ka NEHU Department of Commerce. Na ka NEHU, napoh ka Department of Commerce. Kaei ka jingïohi ka jong phi sir ba phi mih kum u nonghikai napoh ka skul bah NEHU bad phi rung hapoh kane ka jylli saiñ hima sima hapoh ka jylla ka jong ngi? Kaei ka jingïohi ka jong phi khamtam ïa ka synshar ka khadar jong ka jylla ka jong ngi ha kine ki snem kiba la dep bad kyrpang eh khamtam hapoh ka 11 Umsning constituency? Khublei shibun Bah Shem ïa kane ka por kaba phi wan ïa ka ban ïashem ban ïakynduh bad nga. Naduh napoh Mairang phi wan bad to kum halor kita ki jingkylli ki jong phi, kaba nyngkong eh nga kwah ban ong ba hooid nga la hikai, nga shakri ïa ki khun samla shynrang bad kynthei naduh u snem 96. Bad ha kaba ïadei bad ka Saint Edmund's College ngi la don bynta ka ban sdang ïa tu ka Commerce Department ha u snem 97. Bad dei ha hadien katu ba nga mih noh napoh Saint Edmund's College bad nga sa rung shapoh NEHU. Te bad kumta nga la shakri ïa ki khun samla shynrang bad kynthei mynta, te naduh u snem 1996. Te la ba 25 snem tam mynta ha ka jingshakri. Hooid. Te kaei kaba pynlong ïa nga ba ngan shim ïa kane ka rai, ïa kaba ngan mih shakhmat ha kaban ïakhun ha kane ka election bad khamtam eh, hooid, ban rung sha kane kawei pat ka jylli jong ka synshar ka khadar. Ka daw hi kumba nga la ju kren ha kiba bun ki jaka bad ba bun kiba ju kylli nga, ka dei beit tang kane kawei. Ba haba nga phai sha ka synshar khadar, kaba long ka kam kaba kyntang, ka kam kaba don ka jingkitkhlieh kaba khraw ïa kaban saiñdur ïa ka lawei jong ki khun ki ksiew ki jong ngi. Te hynrei ha kine ki khyndiat snem, 15, 20 snem, kaba nga i ïa ka jinglong jingman jong ka jylla jong ngi, kaei kaba nga i ka long ka la nang hiar, ka la nang hiar, ka la nang hiar. Bad nga buh ka jingkylli, a shano kita ki nongïalam, a shano kita ki nongsynshar kiba don ka jingkitkhlieh, kiba don ka jingïohi jngai, kiba don kata ka bor ban sngewthuh ïa ka dor jong u nongsynshar ne ka dor jong ka nongsynshar. Te bad haba nga pyrshang ban peit bad buh ïa kane ka jingkylli, ka wan ruh ha nga ïa kawei pat ka bynta, khamtam ha ka por ba ka jylla jong ngi ka pynkhreh ïa ka jing ban rakhe kata ka jingdap ka jubili ksiar jong ka. Te kaei kaba ngi shem, kaei kaba ngi i ka long ba na kata ka jylla kaba la bna nam ha kiba bun ki bynta, na kata ka jylla kaba U Blei u la kyrkhu eh ha kiba bun ki bynta, la ka long ka spah jong ka mariang, la ka long ha ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew, kaba ngi ju ong ka jaitbynriew kaba kyrpang ba la ïeit da U Blei, ka ri kaba la kyrkhu da U Blei. Te kaba sngewkhia ka long ba da ngi la dap shuwa ban kynjoh lane da la kot kata ka 50 snem ba ngi i ym don ei ei kaba ngin sngewsarong, ym don ei ei kaba ngin ïathuh sha ka pyrthei ba mynshuwa ngi long kumto, mynta ngi long kumne. Mo, ha kita ki bynta, naduh ha ka liang jong ka pule puthi, ha ka liang ka koit ka khiah, ha ka liang jong ka rep ka riang, ha ka liang jong ki karkhana, ha ka liang kita ki infrastructure, mo, kaba ngi la don ruh, shu ai nuksa, kum ka bording mynshuwa la bna ïa ngi kum kata ka jylla kaba ju shalan bording sha kiwei. Mynta pat ngi long kata ka jylla kaba hap ban thied bording, bad ngi thied ruh, teng teng hap ban shim da ka ram ban ïa thied ïa kata. Te pat hap ngi phai ruh sha ka jinglong jingman jong ki paid nongshong shnong, khamtam ki khun samla kiba nga ïa don bynta bha bad ki. Te nga i kata ka lawei ka jong ki kam long ka lawei kaba shngaiñ, kam long ka lawei kaba don kata ka jingkyrmen na ka bynta jong ki. Te bad haba nga peit ïa kine kiei kiei kein, ka pynlong ïa nga ba ngan ïoh ïa ka jubab ba balei ba ka jylla jong ngi hadien 50 snem ha ka jaka ba nang kiew, mo, ka nang hiar. Te kaei ka daw? Nga i beit ym lah khlem da kynnoh lane khlem da kdew ba ka daw ba ka long haba ka dkoh ka synshar khadar, haba ka don ka jinglong thylli ha ka bor pyrkhat, ka bor sngewthuh lah ban ong jong ki nongïalam. Dei kata kein kaba nga ong, nga kum uta u nonghikai uba don kata ka jingkitkhlieh. Hooid, ïa ki khynnah nga pyrshang katba lah da ka jingstad kaba U Blei u ai nga ba ngan sam lang sha kiwei, sha ki khynnah, ba kaei kaba nga don, nga sngewthuh ba kaei kaei kaba U Blei u ai kam dei na bynta jong nga shimet, ka dei ban ïasam lang sha kiwei. Bad kata hi ka dei kawei na ki, mo, ka motto lane ka thong jong ka jingim jong nga, ba kaei kaba nga don, kaba U Blei u ai, ka long ym ïa nga, hynrei ban sam lang ruh sha kiwei, ba kiwei ruh kin long ka jingkyrkhu kein, kan long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Te bad kumta nga sa shim ïa kane ka sienjam ba ngan rung sha kane kawei pat ka jylli ban noh synñiang da kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u ai ha nga ha i jingnang jingtip. Hooid, dang don shibun, ym lah ban ong nga nang lut, nga tip lut. Te hynrei kat iba nga don, ba ngan mih sha kane ka jylli khnang ba ngan noh synñiang, ba ngan ïoh ka lad kein ban ai pat ka jingshngaiñ, ym dei tang ki khun samla, hynrei kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi kaba la kyrkhu da U Blei. Ngi tip ba mynta kumto phi la pynpaw hapdeng ka jong ngi ba mynta phi la rung hapoh kane ka jylli saiñ hima sima lane ka politics hapoh ka jylla. Phi la ïaid, phi la ïeng, phi la mih na kawei ka jaka sha kawei jaka, na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, ban campaign, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah nongshong shnong, khamtam hapoh kane ka constituency. Te napdeng ki seng saiñ pyrthei lane ki political parties kiba pher pher kiba don hapoh kane ka jylla ka jong ngi, kaei ka ideology lane kaei kita ki objectives kiba hakhmat eh jong ka party Voice of the People Party lane VPP kaba la pynktik ïa phi sa ba phi hap ban shim ïa ka rai ban rung hapoh kane ka party bad kumjuh ruh ban contest lane ban ïakhun kum u kyrtong jong kane ka party Voice of the People Party. Kiei ki jingthmu lane kiei ki jing, kumba nga ong ïa phi, kiei ki ideology, kaei ka ideology jong kane ka seng kaba la pynktik ïa phi ba phin rai kut ban ïakhun napoh ka Voice of the People Party. Te ïathuh ma phi khnang ba ki paidbah kin tip ïa ka jingthmu bad ka nongrim jong kane ka seng Voice of the People Party. Khublei shibun. Ta, ha kaba ïadei bad kane ka party ka Voice of the People Party, khyndiat nga shu kwah ban pynshai ruh sha ki paidbah ba bun ki paidbah ki ong ka party ka jong i Bah Ardent, MLA Basaiawmoit. Nga kwah ba ki paidbah kin shai kdar halor kane ba kam dei ka party ka jong i Bah Ardent MLA Basaiawmoit. I Bah Ardent kum u briew uba don ka jingkhia, uba don kata ka jingïeit jngai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. ma i hi, mo, i dei ma i iba la long kum uta u nongmaitphang lane uta u nongprat lynti. Da kaba ïalum lang ïa ki katto katne ki paralok. Ha kaba nga nga dei uwei na kita ki paralok jong i. Da kata ka mynsiem kaba sngewkhia, ba ngi ïa shong kumto, ba ngi ïa pyrkhat ïa ka jinglong jingman jong ka ri, jong ka jaitbynriew, jong ka jylla hi baroh kawei. Ngi ong balei ka long kumne? Kaei kaba la pynlong ïa kata ka ri, ïa ka jaitbynriew, ka jylla ba kan hiar haduh katne katne? Kiwei kiwei ki la nang kiew, kiwei kiwei ki la nang ïaid shaphrang. Ngi pat ngi la nang ran dien, ngi la nang ran dien. Te bad da kata ka mynsiem kaba sngewkhia, ngi phai, ngi pyrshang ban ïit ïa ki daw. Bad kawei na ki daw ka long ba ngi kum ka jylla la 50 bad mynta la sat dang dap 51 tylli ki snem, ngi la ïaid khlem tip shano ba ngin poi. Ngim don kata ka jingïaijngai. Te haba ym don jingïaijngai kum ka ri, kum ka jaitbynriew, kum ka jylla, ngi la shu ïaid ruma rutit, ngi la shu ïaid pynlehnohei, pynsyrwaei ïa kata kiei kiei kiba kordor kiba ngi la don, kiba mynta ngi i ngi la sdang duh, ngi la sdang duh, ngi la sdang duh. Te dei namar kata ka daw ngi ong kane ka lynti kaba ka jylla jong ngi ka ïaid, kaba ka jaitbynriew jong ngi ka ïaid, kam long ka lynti kaba dei. Ka long ka lynti ka bym shngaiñ, ka long ka lynti ka bym don ka jingkyrmen, ka long ka lynti kaba buh ïa ka jingma kaba khraw ïa ki khun ki jong ngi, ki ksiew ki jong ngi. Bad dei namar kata ka daw ngi ong kum ka, ngi sdang ïa kane ka party ryngkat bad kata ka jingïaijngai lane ka vision kaba ki ong mo ka ktien phareng. Bad ka jingïaijngai ka jong ngi ka long kumno ban pynim pat, kumno ban pynbha pat, bad kumno ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit, ka jylla ba ïeit jong ngi, ban long ka jingshngaiñ kein ïa ka lawei jong ki khun ki ksiew ki jong ngi ïa ka 40, ïa ka 50 snem. Kata kaba ngi i kum ka party. Te bad ban poi sha kata, ngi don ar tylli kine ki nongrim kiba ngi don kum ka party. Kawei hi kaba ngi sngewthuh balei ba ka jylla jong ngi ka long kumne kumba ka long. Ka daw hi ka dei ba ka don ka jingdukok ha ka synshar khadar. Ngi i ïa ka jingbamsap lah ban ong ha ka synshar ka khadar, bad kumta dei namar kata ka daw ngi kum ka party ngi sngewthuh ba dei tang ka synshar khadar kaba beit, kaba khuid, ka bym don ka jingñiew shiliang khmat, ka synshar khadar kaba ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha, kaba lah ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ha ki bynta bapher bapher, naduh ki mariang sawdong sawkun bad haduh ka longbriew manbriew, bad hooid ha kita ki bynta bapher bapher jong ka ban kyntiew, ban wanrah ïa ka roi ka par. Te kawei pat kaba ar kaba ngi i ka long ba ka nongrim ka jong ngi ka long kumno ban ïada ïa ka hok longtrai kum ha ka liang jong ka khyndew ka shyiap, ka hok longtrai wat haduh ka khaïi pateng, ka hok longtrai ha ka trei ka ktah, ka kamai kajih. Te kita ki dei ki ar tylli ki nongrim kiba ngi kum ka party ngi don khnang ban poi sha kata ka thong kaba ngi, kata ka jingïaijngai jong ngi na ka bynta ka ri, ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri ka jong ngi. Khublei shibun sir, phi la pynshai ïa kato ka nongrim jong ka party, Voice of the People Party, kaba la pynktik ïa phi ba phi hap ban rai rangbah ban mih ban ïakhun napoh kane ka party. Te kaba bud nangta, na ka liang jong ngi kum kynhun, ngi kwah ïa ka ban tip markhmat na phi, kumba phi la ïaid lynti mynta hapoh la ka jong ka constituency ha kine ki sngi ki por ba la dep bad haduh kaba mynta, kaei ka respond lane kaei kaba na ka liang jong ki paidbah ki don ban jubab hapdeng ka jingïaid lynti ka jong phi, lane kaei ka expectation ka jong phi sir, na ka bynta ka thong ka jong phi ban ïoh rah ïa ka jingjop haduh mynta mynne, kaei ka respond na ka liang jong ki paidbah hapoh ka constituency. Ïathuh ïa ngi. Shuwa ba ngan poi sha ban jubab ïa i jingkylli jong phi, nga shu kwah ba ki paidbah khamtam jong ka Umsning constituency bad jong ka Ri Bhoi district hi baroh kawei. Phai sha ka Umsning constituency, ngam tip la ki bun ki tip ne ym tip ïa kane ka jingshisha. Ka Umsning block ka la don naduh snem 1952. La 70 snem tam mynta ngi la ïaid. Hynrei peit ïa ka jinglong jingman jong ka Umsning constituency, peit ïa ka jinglong jingman jong ka Ri Bhoi district. Ngi i ngi shem tang ki jingduna bad tang ki jingdukok suda. Bad da ka mynsiem kaba sngewkhia nga shim ïa kane ka rai ïa kaba ngan rung ban ïakhun na kane ka 11 Umsning constituency. Na ka bynta ïa kaban wanrah ïa kata kaban wanrah ïa kata ka kumba ong, kumba ngi don kata ka jingijngai ïa ka state, kijuh hi ïa ka constituency. Bad nga angnud ruh ym dei tang constituency, wat ïa ka district, mo, ka Ri Bhoi district kaba sngewsih, ka long kata ka aspirational district kaba pynpaw ïa ka jingduna jong bad ka jingdukok. Ka district 30 snem, ka Umsning block ha kaba ka hap ha ka constituency kaba nga ïakhun, la 70 snem. Te tang ki jingduna, tang ki jingdukok. Te nga ong kein, ka dei kein ïa nga ba nga ban leh ei ei. Bad nga don kita ki jingijngai ki jong nga bad kumno ban pynkylla dur, kumno ban pynbha, kumno ban pynim pat ïa kita kiba nga i ki jingduna, ki jingdukok, kiba ban sa ïap noh, kiban ha kane ka Umsning constituency bad wat ïa ka district. Te kumta kaba nga leit ïa kaban pynshai sha ki paidbah, ka long ba nga ong ïa ki paidbah, hato kane ka lynti kaba ngi ïaid ka long mo ka lynti kaba dei? Ka long mo ka lynti kaba phi ïa khmih lynti, phi ïa angnud? Te kumta nga sngew ba ka lynti kaba nga ïaid baroh shi katta kam dei ka lynti kaba dei. Te dei namar kata ka daw nga kwah, nga angnud kum u briew ba don ka jingsngewkhia, u briew ba don ka jingijngai ïa kaban ïalam pat ïa u paidlang jong ka Umsning constituency bad wat jong ka Ri Bhoi district, hooid ïa ka jylla hi baroh kawei, da kawei pat ka lynti, khnang ban long ka jingshngaiñ ïa ka lawei biang jong ki khun ki ksiew ki jong ngi. Namar kaei kaba ngi don naduh ha ka Umsning constituency bad ha ka district hi baroh kawei, kiba kiwei kiwei ki district kim don. Te hynrei kumba nga ju ong, i kumba la ba bret ïa u mawlynnai ka man ki sniang. Te kumta, hato ngin shah ba kane kan ïai bteng? Hato ngin shah ba ngin ïaid beit ïa kane ka lynti? Nga sngew la dei ka por ba ngi ngin kum kita ki nongshong shnong kiba don ka jingsngewkhia, kiba don ka jingsngewkhia ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ki, ba kin pyrkhat thymmai kein, ba kin peit ïa kane ka lynti kaba thymmai, kaba ma ngi kum ka Voice of the People Party ngi don ban pyni. Te kaba nga leit sha u paidbah ka long ban pynshai ïa kine ki nongrim. Namar ba nga sngewthuh biang biang ïa kane ka jingshisha ba ka nongrim ka jong u briew bad ka nongrim ka jong ka party ki hap ban ïalong kawei. Ym lah ba ka nongrim jong ka party la ka jong, ka nongrim jong u briew la ka jong. Ngin ym poi shaei shaei. Bad dei namar kata ka daw, dei haba ngi ka jingsngewthuh jong ki briew nga i ka dei kane ba bun ki ong u briew u biang, ngin ïa kyrshan ïa u. Kam dei na kano kano ka party. Don ba ong, o ka party ka biang, ngin kyrshan ïa ka party, u briew mat dei uno uno. Kata ka bym lah long. Namar kum ngi ju ïohsngew ki jingïalap election ka jong ngi ba ki long kum ki arliang jong ka pisa. Ka pisa lada ka don ka jingpruid dak mo, ka pisa shiliang. Kam ïaid ïew katu. Te baroh arliang ki hap ban long kiba biang. Te u briew bad ka party ki dei ban long kiba biang. Te bad nga sngew sarong ba ka party ka jong ngi ka don ki nongrim kiba skhem, bad ma nga ruh nga don kita ki nongrim kiba skhem. Ym dei ba nga corrupt, ma ba nga put turoi lade, hynrei nga long kumne kumba nga long ruh. Dei ba nga don kita ki nongrim kiba skhem kaba nga nud ban wan shakhmat ban ïaid ïa kane ka lynti, ka lynti jong ka jingïakhun, kaba long kaba kham pher lehse kita ki atiar kaba ngi pyndonkam ha kane ka jingïakhun election. Kim dei ki atiar kiba mo, kiba da ka kumba long, kiba ngi ïohsngew kein mo, ki ong kata ka spah. Namar la don ba ong ïa nga, te doktor, phin ïakhun election ha kine ki por khlem pisa te kam long, namar ka pisa ka kren briew. Te nga i jubab ïa kaba kum kata ka dei kane. Nga ong dei nga te katkum ka jingsngewthuh bad katkum ka jingtip ka jong nga, U Blei u la buh ïa u briew ban long jingthaw ba kordor na pdeng ki jingthaw baroh. U la buh ïa u briew mo ban ïoh ïa ka jingsynshar halor ki kam ki kti jong u baroh. Te bad U Blei u ai ka jingstad, u ai ka jingshemphang, khamtam lei lei haba ngi buh ïa U Blei hashwa kiei kiei baroh. Haba ngi don ka jingsheptieng ïa U Blei, U Blei hi mo uba long tynrai jong kiei kiei baroh. U Blei hi uban ïalam kein. Te ka lynti ka jong ngi ka long ka lynti kaba em ngim ïakren ïa ka pisa. Namar nga ong ka pisa ka dei tang ka shakri ka jong ngi. Kumba long ka um bad ka ding, ki long ki shakri kiba kordor eh ki jong ngi, jong u briew. Hynrei lada ki kylla long ki kynrad, lada ka um ka ding ka long ka kynrad jong ngi ki briew, hangta ngi jot. Ka pisa ruh ka long kumta. Ka pisa ka dei ban bud ïa u briew. Kumno kan bud? Kan bud haba don ki nongrim kiba skhem, haba ngi don kine ki mat treikam kiba skhem. Te hangta kein. Te nga ong ka pisa baroh ngi donkam. Tang ba ngi dei ban sngewthuh ka pisa ka dei tang ka shakri jong ngi. U briew u long kynrad. U briew u hap ban synshar. Te haba ngi la shah synshar pat ha ka bor jong ka pisa, te kaei phin khmih lynti lada la pynïabujli noh ïa kata ka kyrdan ba ka shakri kan long, kan shim noh ïa ka kyrdan jong u kynrad, u kynrad pat un long mo u shakri. Te shano phi khmih lynti ïa kaei kaei kaba bha? Te ki jingïalap jong nga ha kane ka election ha ka constituency kaba ïeit, sha ki paidbah kiba ïeit, mo, dei kata beit. To nga kyntu, nga kyrpad ïa ki paidbah kin phai khmat sha ngi ka party, ka Voice of the People Party, ba ngin ïalam ïa phi u paidbah bad ïa ka constituency da ka lynti kaba thymmai bad da ki nongrim kiba skhem kiba don ka jingïeit jngai. Ha ka jingïaid lynti jong ka jylla ka jong ngi ha kine ki 50 snem, ngin ym ong bad ngin ym kynnoh ïano ïano, hynrei kaei kaba na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei, ngi ïohi da la ki jong ki khmat. Bad kata ka long hato phi don ka comments ei ei ha kaba dei bad kine ki jingdawa jong ka jaitbynriew ka jong ngi? Kumba ngi la ïohi da la ki jong ki khmat ïa ka jingïaid lynti ha kine ki snem kiba la dep, ka jaitbynriew jong ngi, khamtam ka jylla Meghalaya, ngi la donkam shibun bah ki aiñ ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ka jingangnud jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla ban don noh ïa la ka jong ka aiñ ban ïada na ka jingwan rung kyrthlep jong kiwei pat ki briew kiba nabar hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei haduh mynta ngim don ïa la ka jong ka aiñ. Ka mut ka ILP, ka jingdawa ILP, nangta ka jingdawa ban pynithuh noh lane ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ka jong ngi ha ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar jong ka ri India. Hynrei haduh mynta, haduh mynta mynne ngi ïohi ba wat kawei ruh ngi khlem urlong. Kaei ka comments ka jong phi halor kine? Bad kaba khadduh, ka jylla Meghalaya ka jong ngi, mynta ka don hapdeng ka jingpynbeit pud bad ka jylla Assam. Ha ka jingïalam jong Sir Conrad Sangma, i la ïoh ruh ban sign ïa ka Memorandum of Understanding bad ka jylla Assam. Hynrei hapdeng ka jingïaid lynti jong kane ka sorkar kumta, ngi ïohi ki dang bun ki jingïakhih, ki jingpyrshah hangne hangtai kiba bun bah, khamtam ki nongïalam seng bhalang, ki kynhun seng bhalang kiba pher bapher bad ki paidbah jong ka jylla. Ki pyrshah halor kane ka jingsoi ïa kata ka Memorandum of Understanding, ka mut ba kim hun ïa kane ka jingleh jong kane ka sorkar MDA. Phi don ei ei sir ban comments ei ei halor ka ILP, halor ka ktien Khasi bad halor ka jingpynbeit ïa une u pud u sam? Phi don ei ei sir ban comment, phi kum u briew uba la ih ha ka jingmut jingpyrkhat? Ngan shu pyrshang ban kren kyllum ïa kita kiei kiei, ban jubab kyllum ïa kita. Kaba nyngkong, balei ba ki mih ki seng bhalang katne katne kiba kren ïa ki issue bapher bapher ïa kiba phi la kylli hi mynta? Hato ka dei mo ka kamram jong ki seng bhalang, ne ka dei ka kamram jong ki nongïalam, ki nongsynshar? Ha nga hi nga sngew, lada ki nongsynshar ki jong ngi ki don kata ka jingkitkhlieh, ki don ka jingijngai, ki don ka jingsngewthuh, nga ngeit, nga tharai ki seng bhalang kin ym mih phi. Te namar ba dkoh ka synshar ka khadar, te halor jong kata ka, halor kane ka daw ba ki sa mih ki seng bhalang ban dawa ïa ki bun kiei kiei ki jingdawa. Kine kiba phi ong ki long tang khyndiat, hynrei ki don shibun bha ki jingdawa. Te kum ka party, kine ki dei ki issue kiba ngi da sngewkhia bha bad ngi da angnud hi ruh ba ngin peit ngin khmih balei ka long kumne. Te hynrei kumba long mynta hi, ka long bieit ïa ngi ba ngin kren ïa kiei kiba don ha ka, mo, ha ka party ka jong ngi, ban kren ïa kita lada ngim don pat ha ka bor. Te kaba ngi angnud ka long ba u paidbah namar kata un phai khmat sha ngi, un ai ka jingkyrshan ïa ngi. Bad haba u ai ka jingkyrshan, ngi kum ka party ngi la don kita kiei kiei kiba ngin, mo, ngin ïakhun, ngin ïaleh pyrshah, ngin pynbeit, ngin pynbha ïa kine kiei kiei baroh kiba long ki jingkynriang, kiba long ka jingud, ka jingïam jong u paid nongshong shnong lyngba ki seng bhalang. Te ngi kum party, kawei kaba ngi don ka long ba ngin shim ïa kata ka, mo, ka jingkitkhlieh ïa kine ki mat kiba ka jaitbynriew ka don ha khmat, ki long kum kita ki radbah jong kiba, kita ki Goliath nga ju ong, kiba ïeng pyrshah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ïa kaba kum kita ngi wan kein ban tyrwa sha u paidbah ban ïakhun ïa kita. Tangba ka jingïakhun jong ngi kan ym lah ban urlong lymda u paidbah pat u ai ka jingkyrshan, u ïasnoh kti lang bad ka party, ka Voice of the People Party, ha ka jingïalam ka jong une u rangbah nongïalam jong ngi, president jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. To, kaba khatduh bad kata ka long ka sngi 27 tarik jong u Rymphang ka la jan, sir. Ha kaba na ka liang jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, ngi ïoh noh ban leit ha la ki jong ki polling station ki jong ngi. Sir, kaei ka khubor kaba phin ai khadduh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla, bad khamtam eh ïa kyrpang ïa ki paidbah nongshong shnong kiba don hapoh ka Umsning constituency? Kaei ka appeal lane kaei ka message kaba phi phah na ka bynta jong ki paidbah? Ka jingkyntu ka jong nga kum uwei na ki nongïalam bad ruh kum ka General Secretary jong ka Voice of the People Party ha ka state, bad kum u kyrtong na ka 11 Umsning constituency, kaei kaba nga kyntu ïa u paidbah ka long kaba nyngkong eh, sngew ka la dei ka por ïa ngi ba ngin phai khmat eh nyngkong sha U Blei, ba ngin duwai ha U Blei kum kata ka jylla kaba 74.59 na ki 100 ki dei kiba kam ïalade kita ki Khristan. Bad sngew kmen ruh, sngewtynnat ruh ba kiwei kiwei ki para mynsiem kiba kordor ruh, kiba dei na kiwei pat ki jait niam. Nga khot nga kyntu lang ïa baroh. To ngin phai khmat sha U Blei. Ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ban wad ïa ka jingstad, ban wad ïa ka jingshemphang na U Blei. Kumno ban jied ïa ki nongïalam, ïa kita ki shakri paidbah. Da kaba pynshong nongrim ruh, da kaba pyrkhat ruh, kumno ka lawei ïa ki khun ki ksiew ki jong phi. Namar lada ngi bat kumjuh ruh, hato ngi kwah ne em ïa ki nongthaw aiñ? Hato ngi hun mo tang ba biang i constituency la jong? Hato ngi hun mo tang ba biang ka district la jong? Namar kata kam lah ban wanrah ka jingshngaiñ ïa ka lawei. Ngi hap ban peit ïa kaei kaei kaba kham heh. Bad ngi hap ban peit ïa ki 20 ki 30 snem ki ban wan. Lym kumta ngi nang randien randien. Lada ngi ïai bakla shi bakla mo ha ka jingjied ïa ki nongmihkhmat, ka buh ka jingbym shngaiñ, ka buh ïa ka lawei kaba dum ïa ka mo, naduh ka constituency haduh ka district bad ka jylla hi baroh kawei. Kumta i jingkyntu i jong nga ka long, ko ki paidbah kiba long ki nongthep vote, kiba don ka bor mo ïa ka ban jied, te to phai khmat sha U Blei, wad ïa ka khmat ka jong U Blei da la ka dohnud ka mynsiem baroh, ba nga ngeit, da long lei wat ban shah jingit ruh ha kaba ïadei bad kane ka kam. Namar ka long ka kam kaba kyntang. Te to ba U Blei hi un ïarap ban jied ïano kiba dei hok, kiba bit ban shim ïa kane ka lyngkor, ban kit ban bah ïa kane ka mo, ïa kane ka kam kum ki nongsynshar, ki nongthaw aiñ, kiba don ka jingkitkhlieh. Bad kaba ar kaba nga ong biang, ko ki paidbah, to buh kane ka jingkylli. Hato kine ki 50 snem kiba ngi ïaid, ka dei mo ka lynti kaba dei, ka long mo ka lynti kaba shngaiñ? Lada phi sngew ba kam long ka lynti kaba shngaiñ, kam long ka lynti jong ka jingkyrmen, nga ong buh noh to full stop. Bad phai khmat sha ngi ka Voice of the People Party, kaba angnud, kaba thrang ban ïalam ïa phi ïa ka lynti kaba thymmai, ka lawei kaba phyrnai, lyngba kita ki jingïeit jong ngi bad lyngba ki nongrim ki jong ngi. Tangba kynmaw kane kawei ruh, ngim don ka bor ban pynbor ïa phi. Hynrei phi, phi don ka bor. Bad ka bor ka jong phi ki paidbah, ka vote ka jong phi, kaba long kaba kordor, kaba don dor haduh katta katta. Te wat pynleh noh ei kein ïa kata ka bor kaba phi don. Tang kine ki kyntien, U Blei un kyrkhu ïa ka constituency kaba nga ïeng, ïa ka district bad ïa ka state hi baroh kawei. Ngi kyrmen ïa kaei kaei kaba phylla, ngi khmih lynti ïa kaei kaei kaba khraw ba kan jia ha kane ka snem ka election 2023. Khublei shibun sir. Kumto ki paidbah baroh kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi ha kane ka sngi kaba mynta lyngba kane ka channel ka jong ngi, phi la ïohsngew da la ki jong ki shkor, phi la ïohi da la ki jong ki khmat ïa ka jingkynduh kaba kyrpang jong ngi kum kynhun ryngkat bad i Sir Doctor Ricky A J Syngkon, u rangkynïeh jong ka jaitbynriew, u rangïaleh jong ka jaitbynriew, uba la don ha i ïa ka main rangbah, ïa ka jingnang jingstad kaba pura, bad uba la bit na ka bynta ban mih shakhmat ban ïakhun na ka bynta kane ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla ka jong ngi. Te paidbah baroh, khublei shibun ïa ka por ka jong phi, ïa ka jingpynlut por ka jong phi ban peit ïa kane ka program ka jong ngi kaba mynta. Ngin sa ïakynduh pat ïa phi ha kawei pat ka program. Khublei shibun na ka bynta ka por ka jong phi. Khublei shibun sir.